Bah Pynïaid sing siem MDC ke NPP ke sorong kam ulong bolo ai ke shakri hakabor ke beret ke jong u mentala nyau snem ki pai ba nong sang snong bat mentau lolong ba pynkhreh ban job ik election ji nomi khmat steng samoi shakiyeng da bar thwa namor keneng constituency ka ban long hakalai potrik urisau arajar arpuai. Having been nominated as a candidate to fill a seat in the MLA Legislative Assembly, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Habakren siglar patai kubor hadin ke jingwan tap kertengi ladi ha office udupdi commissioner ka is ka sales ban aireng ha kan election jit nomik mat siteng samai Bah Pynïaid ulong bobu hakmat ikimat trekam ki banlong ke jingrap ki bakungsan nak menta ki pai ba ka konsensi kum ka surok lenti sengken ka umbam umdi ka koi ka khia ka boarding electric bat kiwe Hatin balak khlat no iba David inong room ibalong MLA jong ka khatlai mor keneng constituency dang shen hau banai ba ar jong ni snem te nakaliang ka election commission of India katkum ki kendon ki ba ladan haka kamut ba hab ban pendap no ya ka jaka ka bathli hapo kan riu banai nakamta ban bujit ban jet thmai yo nomi khmat haka legislative assembly te haka bidei ba kani nakaliang jongi ngila ya cha ngila pynkhreh namar kumafiatip nakaliang jongiru ngilong sitting MDC te kumu sitting MDC mentala artem but news nem tam layo banya kendu iki snong ki thau ngi kendu iki nong kit kam snong ki nong kit kam jong ki seng samla ki seng long kumi ki pai ba hi ki lai i kat hi jing persyang ibor barit jongi kum MDC bantre hakini ki news nem te ho ngashkwa ru pen sngo ni kapor balada ki pai ba ki ailat ngi banjit banlong kum MLA ka ba ningkong ka ba ngi kwa ban terwah ki pai ba kalong bangin wanra ia kata ki lat jing ai jing yarap kita ki basic necessities ki jing don kam jong upai ba baro apo constituency ki balong hakmat kita ki basic necessities kum ki kita ka baningkong ka de ka umbam umdi ka batikna nangta banbiang ka supply jong ya ka haki snong baro nangta ka baar pat banbiang ka lenti ka sengkien ne usurok bansuk kali kawan nangta ban penbiang ya ka boarding electric haman ki yeng ya trailang bat ki borsnong ban pentikena ba kani ka scheme kanlong ka bla tre renti bat ka balala ban penbit penbiang ya baru kini ki long yeng ki baduk ki badan kam ban yo free connection na kani ka Slovakia scheme tenang ta hakabide ru baka koi ka khia nakaliang jungi ngisuthu baka koi ka khia kadika we ka priority bha nam taki pai ba kalong ka bakong san hadu kata te hakabide bakani ngi persyang hi banya trai ringkat baki borsnong ba nginla lesi banwanra kita ki healthcare facilities leni kita ki public health center nadu ki primary nadu kini ki health sub center hadu ki primary health center PHC hadu ki CHC kajing thranga jongi kajing angnut jongi banya trailang baki borsnong baro dakawai kajing mut kalong bangin warna kata kajing sensyar ka babek ka berhenti dakaba kani ka MLA scheme ka bala mangkerpang ban penpoi syopai ba kabadai ka hok jongki nakaliang jongi arkrur sanpolak shisnem kan poi be syopai ba baro kani ka badangsa te namar ban yarap iki hakinu ki benta kiliang ki baki don kam ya ka jingirap nalor kini ki developmental activities ka bamentoi lang pai ba te to tapi kan sepaga MLA scheme kan sakan kelur adin jengkat no iba David ya kata ngam shimla wat jingtip bakasa katno henry kat ka basa ru ngin ai hok ngin pendap ya kata kamram bangin penpoilut baro kata badangsa sya pai ba ngimlong syu ban syong namar ba kapor ka ba dangsa lese lada kipai ba kinjiet ngi balong kum MLA ka arterik kamut lada ngi khain nadu arterik November mentau snem hadu kasngi ban poi general election arja apply kan sa stang shi snem lai banai te kapor de ka blingkot hendrai ngim su pher ya kata bat ngin trei shitom bat ngangasngo ngi don kam ya ka jing trei menta lada phiyo maknasan snem shipo snem lada phim trei kam dan ye hapo constituency ende da phiyo patang shi snem ru haba fitrei kamut kabun jing mentoi nam tak ba bat ka jing job jongi kanam dei ka jing job jonga shimet nam dei ka jing job jong kinong ilam shnong kan dei jing job jong kipai ba ani kenti ba ka constituency kan sa haka record lani kan sahisin pat ka constituency kan kelah mo naka
ba kinyo let's say you know mikmat uban tray nam ta constituency but nam ta ka state kendiat runga kwa kren habidi ka state issue hoi kum unong mikmat lada ngin syajit ngimdei let's say ban kut ka jing tray lene kata ka jing ya sa jing ya tai tang po constituency kawai ka ba sungkhya ba balong concern yangi nakamta kani ka issue bade ka state kadai ka jing rung palat kini ki jingdi basneu kum drugs hapo man kishnong ki jongi tena kaliang jungi ngikut jingmut bangin tray ratba ngine tray borba bat ki borshnong ki seng long kme ki seng samla jung kishnong bat ki NGOs hapo kishnong bangin tray ban yada nakani ka jingwan rung jong new drugs hapo ka imlang ka salang ka bala long shisha ka jing ma bat ka jing trim namta ki pai ba ka jongi nakamenta kani ka jing kerdu kam kerdu jam ki samla kum usamla ila dir ngasutu haba bun ki wan shingi ki wan ya kren bat ngi ki penpau ya kani ka jing sosi namar ba ki kemi ki pa jung ki kala adep penbu school kala adep penang pen start la penlut yaki namta kata ka jing don kam jung ki haka pule puthi henry haba kren pat habidip ka yo kam yo jam ngipet menta ka hiarbha te habidip kata nakaliang jungi lada ngin poi sya ka thong kum MLA ngin ajing mut ya ka sarkar MDA ban enwanra ka policy ban create ya ka job opportunities lane ban wanra kata policy ban long kalat yo kam yo jam ki samla ki jungi ide I candidate jongka party UDP hakalas MDC election ngia tenru lama framangi hatu ka for henry daka jingi stu jingmut bat daka jing yi jongki bangi kwa ban wanra jing kelah constituency namar takadaw nakaliang jung iru ngat asnu buram I da rai rang ba ban wan ban kersyan yingi hani kenti bat ngat asnu ban penpauru jing ai kublai ya I speaker I belong I state president jongga UDP kabai la I statement hakini kisngi kol khubor bakin ajing kersyan pura ngi kublai shibun ya ka UDP kublai shibun ni kini nongkit kam ki nong yarap ki bahakmat jongka UDP ha constituency mor kene sin bakala day election ngi hab ban shimkhya ya kani ka kam ngim day ban kensting ya kata ngim kensting henring ila tre shitom te ringkat ru bat kajing aingo aidem jing duai yo boleh try kenrat ba undan rekat bat ngi ni jing ya lenti bat kumju ru ban pensuku yaki pai ba ban ajing syai bakin jit let's say nomik khmat ubala ban tray te ngasmo ban namdan artatin lada ngila tray ya kakam bat ngi IT show boleh ngas hajing sno jong namdan artatin ngin poi syaka thong jong jing job hadi kerti men hakani kasi hak jing lek thep kerteng rengkat langru bat uba lamprang bla MDC kamau plang ding yai uban ai rangi collection siteng samoi namau plang konsensi lasan ran lang do national president ke NPP Konrad ke sangma ubadei umiti rangba ka jala Meghalaya u national vice president ba preston tensong u state president ke NPP Meghalaya Dr. WR Kharluki lembat ki wepat